Phi baroh nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka video jong nga kaba mynta ka sngi, te mynta ka sngi mo namar ba la thait kumto ba la mih na hospital ei ei. Te ngi shu shong baroh shi sngi ha ïing. Te mynta ngi dang ïa shong pyngngad bad u Bah Lahon hangne ha ïing phyllaw ïing jong ngi phi ïing to. Te ngi shong ïa peit khynlut ei ei kiba wan ïew ei ei hangne ha surok namar mynta sngi ka dei ka sngi ïew mo. Te phi ki khynraw, se ki don ki khynlut kiba peit ïa kane ka video. Te artat ruh ba u slap u la wan mynta phi lei ei ba na te ka la ïong beit dum beit tliw na te ka leh ruh ka la beh artat. Me nang kwah sa katno, sa kwah sa katno phi la. Kwah ïa ler man. Phi tip kane ka khñiang em, ngi sha shnong jong ngi ki ong katu ka shad pdung ne ka shad aïu ne ngam klet phi tang ba na phi shad buh kumne ka shad kynthih hi. To kynthih noh pha. Yok yok yok. Kam treh kynthih phi. Pang ka la kynthih. Kynthih pha. Ui, peit tu ka la kynthih. Kan sa kynthih hi ka dien katu kan. Ka jiro pyrthei ka kane ong. Ka shad pdung ma ka jia tu. Myrling me. Kumta hi me. Ka tin ban dai sngam. Ui. Ma slap u la poi phi ïing tu la dum tliw ong. Te nga ruh ngan shong kai shuwa shiphang ha kamra. Ka light te kam don re. Ni ka light sham don re phi thait. Phi i namar ba la ar sngi lai sngi nga khlem ïoh ban ai um ïa une u syntiew jong nga hapoh kamra em. Te ki la ïa tyrkhong kine ki sla jong. Te mynne nga dang ïoh ban ai um hangto te la jrong katto. Te da phi la peit haduh da nga la don khun don ksiew em. Un sa poi shaduh shatei sha jrong phi. Ruh don uwei u tiar uba lah ban ong tiar ban shu vlog ïa mo. Te nga order ïa uta. Te namar ba u la thait ban wan te da phi poi shatei sha ïing jong ngi. Te nga dei shu shuwa ïa uta ba hangne ha u dani don uta delivery boy mo. Te nga sa pyni ïa phi uwei uta u tiar uba nga order. Te u shong dor kumba 200 300 tyngka ïa. O te te ka scooty ka don dei khmat. Namar u ong u ap ha dukan khap shñiuh. Te u dei une mo, te u shong dor kumba nga la klet phi, 70 tyngka. Te nga la wad u ba tan hi tang ba ngam ïoh re. Te ngin sa ïa unboxing noh ïa une u tiar, uwei uta u tiar. Ngan shoot shuwa kata ïa ka thumbnail phi. Te nga dang shu dep ban shoot ïa ka thumbnail jong kane ka video. Te kyrteng phi ïa hangtu nga la ai Job u Bhoi. Ka kyrteng hangtu address nai peit re nai ïa wan re mo. Te ngin sa ïa leh unboxing noh ïa une u tiar, uwei uta u tiar ne uwei. Uwei uta u tiar, uwei uta u tiar. Bat kti bat kjat pynat kam. Sheng tap skam. Nga la kum dung shitu. Nai peit re ka. Nai peit re phi, ngam pat pyni re mo. Te u dei uwei uno uta u tiar uba nga pyndonkam por ba shoot vlog mo. Te ngin sa ïa peit. Tu ka la shai ka light. Ye. Ye. Hu. Okay. Te u dei une, uta u tiar ba nga order mynne na ka Meesho mo. Dei u selfie stand camera. To. Nangta pat kum tu te phin buh ha ka mobile hangne ba kan long daiñ tu, te nangta pat sa shoot ïa ki video, phin sa lah ban buh kumtu, te nangta pat kumtu. Hangne pat ka don ka light. Nga sngew ba lah ka remove phi kane ka light, tang ba ngam da tip re ta. Te phi lah ban, u don u ki kjat lai tylli hangne, wei tu, ar tu, lai tu, te phi lah ban pynïeng ïa kito ki kjat ki jong u kiba kumne. Te ka jingjrong malu mala u dei uba kumtu, kumtu. Te u duh. Wan duh. Te lada phi kwah ban pynshai ka light, khyndiat nangtu. Nangne u don u switch. Kumtu. Te sa leh pat kumtu. Im papa. Lani papa ai shoot video nga. Te une u dei uta u tiar mo uba nga order mynne napoh ka Meesho, u shong dor kumba kano 270 tyngka ïa. Te khamtam lei lei da nga la mut ban shoot video ha kine ki taïew ki bnai ki ban sa wan, nga mut ban leit kai sha kiwei kiwei ki jaka mo. Te nga donkam ïa u kum une u tiar uba, khnang ba ngan ïoh shuh shuh ïa ki kynja sien ban capture ïa ki bynta kiba shadien jong nga, nangta kiba wide side ka jong nga, khnang ba nga ïoh ban shoot ïa ka wide angle. Te une nga shu thied order, te phi lah ban flip, phi lah ban shoot da ka portrait mode, phi lah ban shoot da ka vertical mode, ka da kaba phi mon ïa une. Te u dei une, u dei ba phi lah ban connect da ka Bluetooth. Te shu buh mynta da phi pynïeng ka mobile hangne, te phi lah ban shon dur ma phi nangtu ban khyndiat nangne tak, te ka mobile jong phi ka la ïaid nangte. Te na kata ka daw ba nga donkam ïa une. Te malu mala kane baroh da phi kwah ban phah ïa ki tiar jong phi mo, nga lei u baduk uba ngam pat don pisa, te phi lah ban phah ïa ki tiar jong phi ban pynpoi ha ka home address ka jong nga. Phi lah ban ai shu buh kum ki ka scooty, nangta ka scooty, nangta ki camera DSLR bad kumta ter ter, te phi lah ban pynpoi kito kiba kwah ban ai donation mo. Okay, te kane ka dei ka jingtest ïa une u selfie stick mo, namar kam dei ka wide angle hangne, te nga shu test ka jingbat ka long kumno, tip ka khih haduh katno ngam tip re, tang ba nga tharai malu mala te ka la biang hi. Ma me biang biang re? Biang. Chim chi re nga? Chi. Chi. Dung khmat i chi. Dung khmat i chi. Kumtu? Du sngi i chi. Du sngi hi? Tu? Baroh. Baroh. Kumtu la biang. Ma me tu. Biang. Ha. Okay, te nga tharai katne ka size kaba hap ban shoot video katne. Hap shu rah beit ka ktien ne phi ïa. Tu, te. Sa test ka long kumno. Uno charger. Are nga khlem ïohi me, te charge hano me tu? Oh, tu tu ha charge ïa ka light me. Peit tu. Tu thlu. Ki ai sa bad u charger. Them tu, them tu clock. Tu ïa ba ka manual. Selfie stick user manual. Ka jingbatai jong ki me kumno ban pynkdor, kumno ban ïoh ïoh. Ngin sa peit nangne me ïoh ne lah ne ym lah ne ban remove ïa katu ka light. Namar ka don ka light. Thoh ki ïa. Thoh ki me. Te nga mut ban shet jur sniang mynta te. Ngan charge wa mobile shipang. Mo. Don light re ni man ka miet phi shu lip light shane sha Umden. Nga la thait shong sha Umden, nga la kwah ïoh lok sha sor Shillong ba don light beit. Te phi haduh mynta ruh kam pat wan re ka light namar ba ngam tip re. Kumne shi kumne phi ha kine ki shnong kaba shong ma nga em, tang da la shit palat ka sngi ma kane ruh ka lip hi. Da la dum ka sngi ruh ka lip hi. Lei lei da slap, lei lei da wan leh re ïa kata na ïa kren shuh te. Mynta nga dang shu dep ban sum khlieh ei kumto, te nangta pat nga mut ban leit sha dukan mynta, nga try nga hap leit ban thied ïa. Te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video kaba mynta ka sngi, nga kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video kaba mynta ka sngi, te lada phi sngewtynnat nga kyrpad ïa phi, phi la tip lypa kaei kaban leh, te lada phi dang shu poi thymmai ha kane ka YouTube channel ka jong nga kaba kyrteng u Job U Bhoi, te nga kyrpad ïa phi sngewbha sa like, sa share, bad ïa subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, te ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video kiba dang wan lashai ka sngi. Thanks for watching. Bye.